Shubor nakaslem jong unongsan Hima. UMLA ka Mawryngkneng Constituency uba Livingstone Kharpran ulali ikandu yu director ka Neigrihms Shillong unalin meta menha ka khatwai terek ubanai naitung arhajar arpulai banekran halor katu kat ni kimat ki bayadei bat ki khana Samla puli hakani ka jingle ikandu uba Livingstone ulalit pan ka jing penshai no director ka Neigrihms halor ka rukom Thungkam Thungjam hakani ka jaka sumar nakaliang director ula Pynpaw ba ka jing Thungkam hi kalong bet thek kat kum ka kondon balabu da ka sarkar India UMLA ula pensngoy jing angnut banak liang ka Neigrihms kan penong ka free health camp hakeleng ka Mawryngkneng Constituency ya ka ba director ula Pynpaw ru bay ka jing Thungkam hi un kham kwa hi ki khna ki basa kishnong ba marjan jogni ka jaka sumar hakatwai trik banai Julai pastam yo kalat ke bani kendu mat khadu director jogni Neigrihms thuji kalong ban jo tip na uhi spangkurkom tekam ni Neigrihms kam Thungkam te mar harus katang da yo ba chipin sai na uhi de mentang yo chipin na uhi star chipun ba kicim batai jung director kalong ba haching dei ba kom Thungkam kalong ba kwa hi ba ham prefer gini ki local kamut ba itrai shilong tamunuk jung ni ka jala jungi par kam wong ba kam prefer pa gini ki ba shong basa hang ne po gini ka thain gini ka ni shong ba machan Neigrihms kadang kalong ba wong ba ada Thungkam ni ki ba kam na jangai ki shong kalong ka kam jinjab kan poi porobiang tumsham ba kini ki baton masang masa sodong jin ka Neigrihms ki kam biang po ki san na jan ta ka we ka ba ula pensai but we pat ka ba u patai kalong ba kam Thungkam kam ton kalong ha ka ba le de kini ka entrance exam baru orang ba itu mentahi lah untuk lagi ni ka personal interview pagkataro ka nagap sibun ba haka ba hangap ban bancori kini ki kun samla jungi ke balang bustan kam durut ba kam teshutam untuk kre ba kabile ni ka entrance exam but naka por awang badon possible like but bahab ban apply online ni kita ban one check ni for office Neigrihms ban tip ki post like ki befere dan ki post ki berita ki post ki he patut kam bakin apply but kan bakin kan transaction ta gawe but gawe pa kalong ba kicing dai observation ru wong bon follow ba ni ka apa dan dia basis kum ka polisi kam tekam jong sukan dia ta kicing dai ba ka ini kum Thungkam berkanding dengan conservation kalau baik kalau saya kedar umlah menjadi lain saya ketika kedudukan lebut sekan dia apa saya tu bah kat balai orang kam consider ini ki batan yang besar sodong dengan ka Neigrihms dekat tu ulah patai tu bah dan kita kisong giba dan interest pelong ini ka free health camp kita taruh Teknika Institute lalu ready ban pelong kita te kita ki banga yo banya discuss with u but chipsa yo